U Trai u pynhiar kpoh. Paidbah, ngan kren ka ban satia. Kan satia ba kane ka long, ka dei ka por kaba U Blei un sa leh noh da ka kam. Um khlieh kti shuh. Un sa leh noh da ka kam. Khamtam ïa kito kiba leh pyrshah ïa u, halor kiba ïaleh pyrshah ïa u. Ba kane ka long ka jingpynhiar kpoh kan sa wan na U Blei. Ym dei ka shnong Mairang, kam dei ka sorkar Modi, kam dei ka sorkar Conrad Sangma, kane ka jingpynhiar kpoh ka wan beit na U Blei. Sa ïateh kata kan sa jia ha ka pyrthei baroh kawei. Pynlong beit. Kaei kata ka pynlong ïa kane ka janmiet? Namar ba U Blei u ong kumne. Kumba ong ka ktien ka U Blei, U Trai u long U Blei ba thut shen. Ha kane ka snem 2021, ha u bnai December, nga ïalap ha kawei ka shnong. Ka wan ka jingïathuhlypa kumne ka ong. Ka ong, ha u bnai April 2022 kan sa wan kaba kham pher. Ha u bnai April 2022. Te na liang ki aiñ jong ka pyrthei ban pynlong ïa kata ka mock drill lane ban ïada, la wan ki eriong ba wan u jumai ban ïada. Khnang ba phin da hap phin da mynsaw. Hynrei U Blei, kaei kaba jia hangto? Phah U Blei ka eriong. Mar wan ka eriong, shano ka dang ïarap? Ïarap ïa kiwei ne ïarap ïa ki khun la jong? Paralok, haba U Blei u leh phim lah ban leh pyrshah ïa u. U jumai phim lah ban leh pyrshah. Phi leh katno ruh phim lah. Ne ka kput ka dei ka jong u. Phim lah. Ba khamtam eh ha kine ki sngi ba khatduh. Ka Baibl ka ong U Trai u long ba thut shen. Nyngkong ïa u leh pyrshah kito ki leh pyrshah ïa u. U sa ai ka bainong ka kum ki kam ba ki leh. Sa peit bainong jong U Trai. Ba kane ka khubor ba wanlam hangne, U Blei un sa leh noh da ka kam. Sa peit phin ïohi ïa kata. Ngam dei ba kren ma nga ïa kata. U ong U Trai khie leit kren. Kin kylla ba mutdur. Kane ka janmiet kane ba phin lait na ka jingpynhiar kput na U Blei. U briew u pynhiar kput ïa phi ka ïapher. Hynrei ka pynhiar kput na U Blei ym da lad ym da lynti shuh da kawei pat. Ba ong hangne, u la bud tyngkai ïa ka jingbitar ïa ki nongshun jong u. Khamtam eh ïa kito kiba leh pyrshah ïa ka mon jong u, kiba kren beiñ ïa U Mynsiem Bakhuid, kim don jingmap shuh. Kiba kren beiñ ïa ki jingtrei ki jong U Blei, ba phi kren pyrshah ïa ki jingïathuhlypa, U Blei u pynhiar kput. Kynmaw ïa kane kawei, ka Baibl ka ong, wat ktah ïa la sleh jong nga, wat pynsniew ïa ki nongïathuhlypa jong nga, ong U Blei, noh rwai Salm. Ngan plie ïa phi na ka jingrwai Salm, ka ong kumne. Paralok jong nga, sngewbha ïa pyrkhat bha ïa ka lawei ka jong phi shimet shimet. Wat lehkai, wat ïaleh pyrshah ïa une U Blei uba khraw. Ngan plie ïa phi na ka jingrwai Salm, ka ong kumne. Ha ka jingïadei ba ki briew ki jong U Blei, nga kren shai na kane ka dkhot. Haleluia, ïaroh ïa U Trai. Ngan plie ka ha kane ka janmiet. Na ka jingrwai Salm kaba 105, dkhot kaba 15. U la ong, wat ktah ïa ki la sleh jong nga, wat pynsniew ïa ki nongïathuhlypa jong nga. Wat ktah. Ktah. Ka kput kan sa wan. Kam dei ka kput ka wan na u briew. Ka kput ka wan na U Trai. U Trai u long uba thut shen. Balei me ktah kti ïa u khun jong nga? Balei pha ktah kti? Nga la ong, wat ktah, wat pynsniew ïa ki nongthyllupa jong nga, ong U Blei. Bad dei na kata ka daw ka khubor ka dei ka miet kaba kham pher. Bad u ong shisha hangne, U Trai u pynïakput, uba dap da ka jingbitar. Ngam klet shuh lano lano ruh ha ka jingim ka jong nga. U ong kumne, ha ka 27 tarik u September 2018. U ong kumne, sngap. Nga la kren ïa kane ha tu ka snem. Bad u ong ba ki jingjia kim pat ju jia ha ka pyrthei, wat ha ka ïing mane ka jong phi kin sa jia. Bad nga sa leh kata, nga la kren ïa kata ha ka 27 tarik. Bad 1 tarik u bnai December 2019, nga kren shaphang ki jingjynjar shuwa ban poi u snem 2020. U Trai u ong kumne, ba u pynshai peit jia ïa u 2020. Nga la pynsngew sha phi. Te jia ïa ka balang sha phi 2020. Mano ai bor ïa phi ba phi pdiang ïa kane ka aiñ wanrah ha ka balang sha phi? Pdiang ïa ka SOP sha phi. Mano ai hukum ïa phi? Sa peit ka kput kan sa wan. Ka kput kan sa wan. Ka Baibl ka ong, ka jingbishar ka sdang na ïing Blei. Balei phi leh kato? Nga ïeng hangne, nga ai kane ka khubor. Mano ai hukum ïa phi ban leh kato? Thaw Blei ïa phi. Hato phi bun ïa kato, phi bun ïa U Blei? Pdiang mynta ka miet. Phi kwah ban lait na ka jingbitar, kylla mut mynta ka miet. Pdiang. Wat lehkai ïa U Blei. Mynta bun la injection. Ba wan bynwa, pastor, mynta la da injection nga king khleh, nga ïa. Kulmar. Namar U Trai u la kren lypa ha u bnai Jun jong u snem 2016. Nga la kren ïa kane, U Trai u phah kren ba na u 2020 ka jingshukor. Nang nga da ka jingshukor. Phi ki paidbah, phi ïohi ka nongïalam u matlah, phi matlah lang. La phi ïohi ka nongïalam kum u Joshua, kum u Daniel bad Shadrak, Meshak, Abednego, phin sa la im. La phi ïohi ka nongïalam kiba khaw eit, phin sa long ki khaw eit. Bad kane ka daw U Trai u long u bitar shen, u long uba thut shen. Balei? Phim bud ïa nga. Phim kynmaw ba u Moses u wan phai na lum Sinai, u ïohi ba ki la mane ki blei thaw. Ba u Moses u kawang ïa utu u 10, ba u 10 hukum, u ïohi ba ki la phadin, ki la mane ki blei thaw. Ba u Moses u ong, wan sha ka liang jong nga, khyndiat tang ki rangbah 3000 la ïap. Ka wan ka jingbitar, tang shi khyllipmat kim lah ban ap ïa u Moses ban duwai 40 sngi 40 miet. Ki ong u Moses u la wan phai shuh. Bad dei na kata ka daw ha ka snem 2020 U Blei u la peit ïa ka balang jong phi la ijli. Ong U Blei. Namar U Blei la kren U Trai, dei da ki snem, ynda nga ïohi hangne, U Trai u phai nga u ong, khie leit kren pat sha kane kawei ka jingpynïakput, ka jingpynïakput. U Trai u ong ha ka 12 tarik u July 2021, u ong ha u snem 2024 ka jingsdang ka jingpynïakput U Blei. Ha u snem 2024 ka jingsdang ka jingpynïakput. Oh. Ba dei na kata ka daw, wat lehkai. Paralok ïeit, ka long thamula. Phim ong i long i thamula sha. Ba ngam lah kren shuh lano na ruh. Dei ka 11 tarik bnai ba 10, 2009. U Mynsiem U Blei u kren, khang tala ïa mane bad kiwei kiwei. Tala dap. La khang. Mynta pat U Trai u sa leh noh da ka kam. Phi la phi kwah ban lait na kane ka kput. Phi nong West, mano ai bor ïa phi ban khalai, phi buh ka pung dohkha? Mano ai bor ïa phi ban buh pung dohkha? Phi thied tiket, kato ka tiket direct shot to shot ka thui phi. Kato ka book tiket khwai dohkha, phi ïoh kali, saw khan ïoh kali. Ynda la ngat ha kaba eh, pat ïap syndon men, ïap syndon men. Kynmaw ïa kane kawei. Ba kato ka kam ba phi leh ka long ka jingtylli ha khmat U Blei. U Blei u sa leh ka kam. Nga ïeng hangne kum shakri U Trai. Kwah ban ong ïa phi paidbah ka West. Phi long Khristan, kato ka tiket direct, tiket u ksuid, tiket dujok. Ha ka snem kaba nga bakla ba mut, nga sngewthuh, nga ïai ka lynti ba kynriang, ka lynti ba kynriang, ka lynti jong U Blei, ka don ka jingïapher. Ha ka por nga dih kynja ïa khalai, sngewthuh kane ka pop, ngan kylla. Dei na ka daw mynta nga shlur ban ïalap, namar nga la lait na ka kiad, nga la lait na u drok, la lait na u kynja, la lait na ka kam khalai. Dei na ka daw ïalap ïa ka jingshisha, ba ïathuh ïa ka jingshisha ba U Jisu u long ka lynti jong ka jingshisha. Ka jingshisha kan pyllaitluid ïa phi. Ka la kaba mut baroh ha kane ka miet. Phi kwah ban lait na ka jingpynïap kput, U Trai u ong ka kput kan jia noh nangne shakhmat. Nga kren ïa kane namar ba ka Baibl ka kren shai, ka shithi nong Rom 12 lynnong. To ngin peit ïa kata. Ka shithi sha ki nong Rom, ka lynnong kaba 12, ka ong kumne. Ka lynnong kaba 12, shithi ki nong Rom. Wat long ma phi kiba pynïap kput, ko ki hep, hynrei phi ai jaka ïa ka jingbitar U Blei. Namar la thoh, ka jingpynïap kput ka long ka jong nga hi, ngan leh kylliang ma nga, ong U Trai. Mano ba kwah ban lait na ka jingïap? Baroh ba kwah. Tangba phi la pdiang lypa ïa ka jingïap, ka ïatur masi ruh ki Khristan ha khmat. Khwai dohkha, competition, dei u Khristan ha khmat. Shano phin poi kato? Direct phin poi sha ka jingkordit. Ba nga ïeng hangne ban pynbna ïa ka khubor ka jong U Blei. To, nangta ka ong, U Trai u don ha ka lynti ka lyer langthari. Sa peit, 2024, ka lyer langthari ka jur bha hangne ha ri Khasi jong ngi. Ka sa wan ka lyer. Ba ka kput ka wan lyer langthari, ka rat. Rat, ka rat na phang. Namar balei? Ka kum ka jingïathuh mynsiem. 2023 haduh 2030, ki jumai kiba heh ba heh kin wan. Nga ïohi ki ri Europe, ki ri kiba pher pher, la khlem lut ki. Namar ka kum ka jingbatai u mynsiem, U Blei u pynkhynñiuh ïa ka khyndew, ïa ka bneng, ka duriaw, pyrngat, Ïa ka wah Euphrates kito ka dei sdang 2023 haduh 30. U jumai u nang dang bun ne shakhmat. Ki Eriong, Langthari, ne shakhmat naduh 2023 haduh 30. Sa peit kine ki scale katkum jingthew uta u nongbatai. Naduh 2023 haduh 30. Phi lah ban ong u tip ba sosting batai stad than. Tang ba nga kren ïa kaei kaba phah U Blei. Naduh ba nga stri ïa ka kam jong u, nga hap ban ïalap ïa phi. Ba dei na ka daw nga hap ban ïathuh, naba ka Baibl ka ong U Trai u don ha ka lynti, ha ka Langthari bad ha ka Eriong. Eriong. Wan ka Eriong, peit ki ïaid step ka Eriong. Wah, khlem ka ding ka wah. Shano kita ki mock drill? Shano kita? Wat, wat, ka ïaid, wat. Katu ka jingseng synod, khlem katu ki pandal, khlem katu ki, wow. La bitar Blei, namar Blei. Blei, namar ngim kylla mut. U Nehemiah, sha ban tei biang ïa ka temple, ki duwai sha dangit. Nga ainguh ïa U Mynsiem U Blei, don saw ngut ki ïaid ïa kane ka madan, mynta mynta shu i byrngit byrngit. Saw ngut ki angel Trai ki ïaid mynta. Bad U Mynsiem U Blei u ong, U Trai u don la ka lynti ha ka lyer. Phi sa kynmaw ïa kane kawei, ym pat ju don ba kane phi, ngan kren ma nga mynta ka miet. Sa kynmaw ne shakhmat, ynda wan ka lyer Langthari, dei ka lynti jingbitar U Blei. Ka Eriong, plie kato, mynta ka miet, lashai, da puson ba, pleng, ju don ba ïalap ïa ngi pyrshah, ngan ïalap ma nga ïa phi, kato ka lyer Langthari, dei U Blei u leh, ym dei u ksuid, ym dei ka ksuid kynjang, ksuid aïu aïu ïa nang ban sien, ym dei, to tip ba, kato ka dei ka lynti jingbitar U Blei. Sa peit ma, ïa da wan lashai shisngi, leh mano la wan, rrrr, ka wan, sa than stone ram brai, che jingtia, rrrr, ka wan, bu, da, da. Shirang, ka dia. Namar balei, U Trai u don la ka lynti ha ka lyer Langthari, bad ha ka Eriong, ba ki lyoh, ki long ka dewmet, ki swarjat jong u. Ha ka por wan ka Eriong shisha poi, nga peit. Nga peit. Oh, ka wan ki khlem ki ding ïong. Oh. Te ka wan kata ka surong. Kane dei tang ka barit, u ong. Kane dei tang ka barit. Kane dei tang ka barit, u ong. Are. Khlem ki ding ba heh ba heh. Wan sha ki phriaw, wan sha ki. Kine ki dei tang kita ki sla kjat, ong ka Baibl. Kine ki jinghap, kine ki phria, ki jinghap, mo, kine ka u slap, ba ther u slap, ka dei tang ka sla kjat jong u. Ka jingïoh sla kjat. Phi lah ban ong kumta sa pastor. Hooid. Hooid. Sa peit. Phim pat ju tip ïa kane. Ngan ïathuh ïa phi. Ka dei ka lynti. Wan ha ka Eriong bad ka Langthari. Ainguh ïa U Mynsiem U Blei. Ba ka sngewsih kine shakhmat. Ba kata ka long ba bun ki Khristan kin sa beiñ ïa U Blei. Ki sdang ban isih ïa U Blei. Ïeng skhem ha kine ki sngi kiba khadduh. Peit ïa ka dkhot kaba 5 ka ong, ki lum bah ki khynñiuh ha u, bad ki lum rit ki ung noh. Ïa ka khyndew la pynat phyllung ha khmat jong u. Ai ka pyrthei ruh ban paw noh kat kiba shong ha ka. Ha u snem 2024 ka dei ka kput. Te ngan ïathuh khyndiat. Ngan ïathuh tang khyndiat eh. Mo, mynta sngap bha. Mynshem snem ha ka 27 tarik u bnai November 2022. Sngap. U ong kumne. Mynsiem snem u ong, ong to na ong. To da mynsiem jong U Blei. Nga la pynsngew ïa phi mynsiem snem. U bnai November, bnai Tlang. U ong kumne, ha u bnai October jong snem 2023, 7 tarik, 7 tarik u bnai October 2023, dei u mawsiang. Te une u mawsiang u pynkhynñiuh ïa ka pyrthei baroh, dei kane la thoh. Uei uba lah ban ïeng ha khmat ka jingïoh sla jong u, bad uei uba lah ban shah ïa ka jingmeh ka jingbitar jong u, ïa ka jingïoh sla jong u, la theh noh kum ka ding. Bad ïa ki mawsiang la pynpait arliang da u. Namar une u bnai October em, ha ka kalendar jong U Blei mo, ym dei kalendar jong ngi. Kata ka kalendar jong U Blei, wa ai U Blei. Nga kren ïa kane katkum ka jingai sngewbha U Blei. Ym dei wa ai mano mano ïa nga, ka dei ka jingai sngewbha U Trai. Te nga la ong ïa phi ïa mynsiem snem ba ha u bnai October, 7 tarik u dei u mawsiang. Te shen ong mawsiang, ka jingthiah kaba phylla bha. Phi tip balei ka wan ka thma 7 tarik? Namar dei 7 tarik ka wan ka thma ha Israel. Tang ba lada phi ïathuhlypa U Blei, mynsiem snem u ong ha ka 7 tarik jong u bnai October, sa peit u dei u mawsiang. Te haba ong mawsiang, phi kynmaw u Moses bad ki khun Israel ki khynñiuh um ïoh um. Bad u Moses u die da u diengduh jong u, arsien shuh la mih ka um da mawsiang. U Jisu u long u mawsiang. Te namar balei, balei ka wan ka thma 7 tarik? Balei ka wan ïathuhlypa mynsiem snem ha ka 7 tarik u bnai October dei u mawsiang? Namar balei? La khynñiuh ka pyrthei ka sdang na Israel. Ka thma ka sdang na Israel. Balei? Balei? Nga buh ïa ka kyntien balei. Namar ba ki Israel ki la rung ïa u snem thymmai. Ha ka kalendar jong ki Jiw, une u bnai October ki la rung sha u snem thymmai, ka jingpynïakput kein. Te ka kput ka wan na U Blei, phi i ka thma ïa u mynta. Thik kumba kren U Blei mynsiem snem. 7 tarik ka sdang ka thma ha Israel. Te shen wan ka thma Israel, sa phi peit ba ka pyrthei baroh kawei ka peit sha ki Israel. Te nga ainguh ïa U Blei, phin pule na ka kitab jong Amos, ka lynnong ba nyngkong, dkhot ba 7. Ba ïa ka Gaza yn pyn-um noh, yn thang noh da ka ding. Nangta pat Esekiel 25 lynnong, dkhot ba 15 haduh 17. U Blei u ong ka jingpynïakput ïa ka Philistia. Dang namar balei? Namar ba ka Israel ka la rung ïa u snem thymmai. Ar, kane ka snem kalendar jong ki, ki la rung sha ka snem thymmai. Te ngi pat ha u snem 2024 ka kput. Hynrei la mad shuwa da ki Israel. Ngi ki Jentil, ngi Khasi Pnar, ngi sa ap ïa ka kput ka sa wan. Bad dei na kata ka daw, bad une u mawsiang u la pait arliang. To sngap sha kane kawei ka khubor, ngam kwah ban kren slem. Oh, ka por nga la kren. Mynta la jan poi 40 minit. To. Phi ngeit, phi ngeit kane ka jingïathuh Blei na ka Baibl. Nga ba ngeit ka Baibl te nga ngeit. Peit ha ka 11 tarik jong u bnai October 2009, U Blei u ong kren shaphang khang kylla ki bnai. Nga la dep kren. Bad ha kine ki sngi ba la dep, 11 tarik bnai October 2023, U Blei u la sdang ban buh ïa u mawsiang, u nongpynthut. Uta u maw ba khia, u sa buh U Blei ha i mane jong phi. Baroh ki mane jong phi, U Blei sa buh da u mawsiang, ba une u mawsiang u nongpynthut kulmar. Ni squad. Nane. na shakhmat kulmar ki balang jong phi. U pynkulmar, dei U Blei u pynkulmar. Sa peit, baroh ki balang jong phi kin shu kulmar. Balei? Namar phim treh ban pdiang ïa U Blei. Blei sa ai ka finance. La thoh ka shithi nong Rom, ka lynnong kaba 9, dkhot 33. Blei u ong, ngan buh da u mawsiang u nongpynthut ha ïing mane. Pule na ka shithi sha ki nong Rom, 9 lynnong, dkhot kaba 33. He. Kato phin sa sngewthuh. Kato lap khang sngewthuh. Mynta pat un sa buh da u mawsiang. Une u mawsiang ba eh, ba eh, dang eh. Eh ryndang, eh ba khlaw mut. Pan dap sngewthuh, mynta dap. U Blei u ai ïa kane ka khubor. U ong, ki mawsiang la pynpait arliang. Oho. Oho. Ki Israel ki la ïaid ha ka kput. To ngan pule phi shaphang Israel. Na ka kitab jong Esekiel, 25 lynnong, ka ong kumne ha kane ka miet. Haleluia. 25 lynnong, dkhot kaba 15. Kumne u ong Trai U Blei, namar ki Philistia ki la leh kylliang ba ki pynhiar kput da ka jingsngewskuin ka mynsiem ban pynjot ïa ki nongshun kaba junom. Namar kata kumne u ong Trai U Blei, ha khmih, ngan kane da ka kti halor ki Philistia, ba ngan ot noh ïa ki hiret, ba ngan pynjot noh kiba sah kaba harud duriaw, ba ngan pynhiar ïa ka kput bakhraw halor jong ki da ka jingpynshitom kaba ïeit. Phi tip balei ka wan ka thma bnai October? Nga kwah pynshai. Nga la ong ïa phi, ïa u bnai August jong u snem ka wan ka jingpynshai, u ong kumne. U hadien ka jingleh niam ki Jiw, September, ka jingleh niam ki Jiw, ha u bnai September, taïew ba khatduh bad taïew ba nyngkong. Mar dep leh niam, ong u Mynsiem, sa peit jingaiu hadien ka jingleh niam ki Jiw. Mynta phi sa kri Blei da ki aiñ constitution jong phi. Phi pule, phi ïa peit ki aiñ committee, bor balang jong phi. Phi pynshai ki langbrot jong phi da ka bor committee. Phim kren da ka Bible, lashai ki langbrot jong phi kin sa ïap. Ba nga ong ïa phi kane ka miet, pyrkhat noh. Namar balei ba ki Jiw ki la dep leh niam ha u bnai September bad October ha ka 7 tarik. Namar ka kut ka jingleh niam ki Jiw ha ka 6 tarik u October. Mar la kut ka jingleh niam, dei hangto. Ha u snem 2020 ruh nga la kren ïa phi. Nga ong shuwa ban, hadien la kut ka leh niam, ka leh jingleh niam, ka niam jong ka jinglait jong ki Jiw. Mar la kut ka jingleh niam jong ka jingleh niam ki Jiw, u bnai March, taïew ba nyngkong jong u bnai March 2020, Mynsiem U Blei u ong, sa peit jingaiu, mar la dep leh niam ki Jiw, wan ka lockdown. Mynta phi ïalap, phi ïakren ïa kaei? Pynsngewbha, pynsngaid, sha u, phi ki Khristan. La phim sngewthuh mynta, lano phin sngewthuh te paidbah? Ka la dei ka por phin sngewthuh. Nga ainguh ïa U Blei, Mynsiem Bakhuid pynshai, u ong hadien ka jingleh niam ha u snem 2020, nga la kren ïa phi. Jingaiu. Mynta ruh nga la kren ha ka taïew jong u bnai August, nga ong hadien ka jingleh niam ki Jiw, ong Mynsiem jong U Trai, sa peit jingaiu, jingaiu, thma ruh mynta. Bad sa peit ka kum batai jong u Mynsiem. Naduh u bnai September, October, hynñiew bnai, kane ka hynñiew bnai kan kut ha u bnai March. Kane hynñiew bnai naduh bnai Feb, sorry, bnai September haduh bnai March, hynñiew bnai, sa peit jia aïu. Te mynta la jia shuwa ha Israel. Te sha hano ka pyrthei mynta ka ktah shuwa ha Israel. Namar Israel don U Blei. Don U Blei Israel. Te ïa nga ruh ha Pyrwa mynta baroh baroh ïa shu nud ïa phi. Balei don U Blei ne. O phi leit Pyrwa phi shai lang bakla phi ïa ïoh to bun kumne mynta. Ba nga ïoh U Blei. Ba don U Blei baroh ïa khynñiut. Ki isih lut ba kim itynnad shuh. Ba dei na ka daw ai nga ïoh U Blei. U Blei u long u nongthohlypa. Haduh mynta U Blei u long u nongthohlypa. Ngam dei nongthohlypa. U Blei u long u nongthohlypa. Ngi ai nguh ïa U Mynsiem Bakhuid. Namar ba u mawsiang u dei u bnai October. Mo. Da shai kata. Namar u bnai October u dei u mawsiang. Ka kum ka jingphah U Blei mynsiem snem. 27 tarik u November 2022. U bnai October dei u mawsiang. Ha u bnai November ka 8 tarik shaneng ka dei ka jingïaineh. Ha u bnai December long khlaiñ long shlur. Ha u bnai January ka wah. Ha u bnai February u tyrnem. Ha u bnai March ka sharak. Ha u bnai April ka jingduwai. Kata ka dei kalendar jong u mynsiem. Kam dei kalendar ba phi ïohi khmat doh. Ngi wad ïa ka jingai ei ka jong U Blei kaba da biang ha kane ka sngi. Namar balei ki Israel ki la mad ïa kane ka kyrpad. Ngi ki Khristan pat. Nangne shakhmat ngam tip jia aïu. Ba tang kawei nong ïa phi. Ka dkhot kaba 7 ka ong. Ka dkhot kaba 7. U Trai u long uba bha. Ka kut kaba skhem ha ka sngi ka jingjynjar. Ba u ithuh ïa kita kiba shaniah ha u. Ka Baibl ka ong U Trai u ithuh ïa kita kiba shaniah ha u. Ki briew ba ïaid da ka jingkylla kaba mut shisha. Ba ynda phi la kylla mut phi ïoh pdiang ïa U Mynsiem Bakhuid. Tang kiba ïoh pdiang ïa U Mynsiem Bakhuid. Wat i mei ne i pa, hynmen i para jong phi. Lada hynmen i para jong phi ba la khlad mo. I ba la khlad. I la ïoh pdiang ïa U Mynsiem Bakhuid mynba i la don ïa kane sla pyrthei. Ito in sa mih biang ha ka jingrong noh. Kam pat wan ka jingarsien, kan wan shuwa ka jingrong noh. Te shuwa ban wan ka jingrong noh, kin wan shuwa ki jumai, kin wan shuwa kine ki nemsniew, ki jingjia phylla phylla, nangne shakhmat. Ba nangta pat de, ki jingjynjar ki nang wan, kham kylla, nangne shakhmat. Ki balang jong phi ruh, ki nang kulmar, nangne shakhmat, namar balei, u mawsiang ruh la pait ariang. U mawsiang u la pait ariang, ba dei na kane ka daw ba ka don ka jingkulmar, ka Baibl ka ong, Isaïah kaba 66, ka dkhot kaba 6, ka jingkhih win, ka jingkhih win na shnong na ïing mane. Ka jingkhih win, balei khih win, namar U Blei u la buh ïa une u mawsiang, u nongpynthut, ha ïing mane Presbyterian, ïing mane Balang Blei, ïing mane Katholik, ïing mane baroh, Blei u la pynpaw, phin sa ïohi. U Blei u ong kren. Phin sa ïohi ba une u mawsiang u la phah kren, u la mem kren. U ong me lem kren, ngam shah shuh me da ïalap. U ong em, nga kren beit. Khie leit kren. 16 tarik u bnai November 2009. U ong ym don balang shuh kaba khuid kaba shisha. U ong sa peit 2020. Peit, peit ïohi. Ka balang kaba shisha ka dei ka jingïeit. Ki kam ba ki dak khla, hynrei U Trai u ïathuh ïa kita kiba shaniah ha u. U Blei, phi wan u peit ïa ka balang da ba ïaid da ka khlieh. Da kwah ban ong ïa phi, lada phi kwah ban im ka mynsiem jong phi, ïaid da ka Baibl. Im da ka Baibl, kohnguh ïa ka Baibl, kohnguh ïa ka ktien jong U Blei. Phin im lashai, phin kohnguh, phin ïap syndon. Phin kit tang jingpang, shaphang kit maw, kit kidney, pang cancer, pang shidi, pang BP, pang bun jait. La phi kohnguh ïa ka Baibl, phi ngat tang ki jingpang. Hynrei la phi kylla mut, phi kohnguh ïa ka Baibl, phin tyngshaiñ kum ki khlur. Kata Blei u ong. Ha ka 23 tarik bnai March, 2021, u ong kumne, kan sa poi ka por, ki briew hap leit trei ha ka sngi Sunday. Ki briew ki hap leit trei noh wat ha ka sngi Sunday. Kata kan sa jia, wat mynta ruh la sdang. Lada phi ithuhlypa, U Blei, 23 tarik bnai March, 2021, wat ka Sunday ruh hap leit trei. To rak kti kiba don EPIC. Kiba don EPIC rak kti baroh. Rak, rak, rak. To. To kiba don e-money. Rak kti kiba don e-money. Don balang. Rak, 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 rak. To don balang. Sa kane kawei pat nga ong. Rak ka kti jong phi. Phi don ne em ka tiket ba leit sha bneng? Rak. Kiba don tiket ba leit sha bneng rak. Tang wei ar ngut eh. Ka EPIC phi don, balang phi don, ka tiket bneng phim don. U Trai u ïathuh ïa kita kiba shaniah ha u. Kiba shaniah ha ka jingstad briew, ngin ym poi sha ei. Paralok, ta kaba jia la tied, ta ka balang jong phi. Sap. Sap, ta ka balang jong phi la tied baje. Ïa shu em, kata ka dei baje. Hynrei nga kwah ong ïa phi, phi don em ka tiket? Mynta pat ngan ïathuh ïa phi ïa ka kalendar jong U Blei, 2029 kaba jia clear. 2030, u Laiñbalieh Square, sawdong. Ba hapdeng u tyllai, hapdeng u lain don tyllai u balieh. Tang kata. Sa ïa peit, nga dang kwah bun ktien. Ba pdiang sha nga phi. Ba nga wan hangne, ym dei ba nga seng balang. Hynrei nga wan hangne ban ïalap ïa ka ktien ka jong U Blei. Ba nga wan nga khot ïa phi ban wan pynïasoh ba ka dei ka byrwa, kam dei ka balang, kam dei ka niam. Nga kwah ban ong ïa phi, ka dei ka byrwa ka khot ïa phi ban kylla kaba mon. Kam pher phi don hangno ka balang, kam pher phi don hangno ka kynhun ba phi don. Nga tang kawei ong ïa phi, kohnguh ïa kane. Kohnguh ïa kane. Dei ka kot ba ka ktien ka jong U Blei. Nga kwah pynshai ïa phi ba na liang jong ngi ngim don jingmut ban seng balang. Hynrei ka jingleh jingïalap ïa ngi kylleng kylleng. Ne shakhmat nga shu ïathuh beit kaba ngin sa jia ne shakhmat. Nga ainguh ïa U Blei, kaei ba jia kane ka thma ha Israel. Ka kum jingïathuh U Trai na mynsiem sngem ha ka 7 tarik October, u mawsiang, ba dei ne daw u mawsiang u khynñiuh ki Israel. Phi, te nga na liang jong ngi, nga ong, nga sa pynshai biang ha une u bnai November shaphang une u mawsiang. Balei ka wan ka thma ha ka 7 tarik? Balei ym wan 10 tarik? Balei ym wan 5 tarik? Namar ka wan thik 7 tarik. Namar ba U Blei u la kren lypa, kumba phi ïohsngew pat. Te nga wanrah ïa kane ka khubor ba ka thma ka sdang na Israel, ka ktah ïa ki pyrkhmat ka jong U Blei. Te ngi ki Khasi ngi donkam ïa ka bor, ïa ka tiket ka jong U Blei. Ko ki paralok, lada phi kwah shai ïa ka tiket ha kane ka miet, ngan duwai ïa phi. Wan nym lehkai ka jong phi. Namar une u mawsiang u la pait arliang. Ka thew ïa ka jingshakri Blei. 2026. Nga ïathuh ïa phi 2026. Ka don ka jingshakri ba kham pher. Sa peit 2026. Kata nga ïathuh ïa phi khyndiat. U Syndap 2025. Ka jingïaknieh um. Ba kane ka jingïaknieh um ka pher bha u Syndap 2025. Te na ka liang jong nga, kata nga la pynsngew ïa phi. Ka kput bad kaba ar hangto ka kren shaphang u mawsiang. Kaba lai, U Trai u ithuh kita kiba shaniah. Tang kiba don tiket. Kiba don tiket te la lait. Kibym don tiket te ym tip shuh. Jia ïa u lashai lashisngi. Tang kiba ïoh ïa tiket. Mo, ka tiket, mynta nga pharak kti ïa phi. Ka EPIC baroh phi don. Ki balang phi don. Ynda nga pharak ïa ka tiket bneng baroh ym nud ban rah. Donkam ïa kane ken. So, donkam ïa ka tiket. Ka tiket bneng. Haleluya. U Mynsiem jong U Blei un kyrkhu. Ka jingïaseng ïalap, ngin sa ïoh ban leh ïalap pat ha ka 26 tarik ha ka shnong Jongksha u bnai November, bad 17 tarik u December ha Jowai. Sa kynmaw ïa ka jingduwai. Ngi la wan hangne ba ngin sa leit pat ha Jongksha, 26 tarik u bnai November, bad 17 tarik u bnai December. Sa kynmaw ïa ka jingduwai. Te da biang kato, nga la pynkut ïa kane ka khubor. Phi la shai, la phi pat shai, te pule bha ïa ka Baibl, te U Blei pynshai ïa phi. Phi ym khuslai. Tang kawei nang ïa phi. U Jisu u ithuh kita ba shaniah ha u. Tang kiba shaniah ha u ki la im na shakhmat. Kum u Noah, tang phra ngut ki la im. Te ngi ruh ha kine ki sngi, te tang kiba don ka shap, ka shap jong U Mynsiem Bakhuid ki la im. Kaba nga dang shong ha ïing jingduwai, U Trai u pynsngew ïa u mawsiang. Une u mawsiang, u mawsiang u nongpynthut. Don ba kylli ïa nga, ka mut aïu pastor, to u mawsiang ma u nongpynthut? Nga ong peit shane, nga te ngam lah ban batai, sa peit ynda la jia. Mynshuwa ruh don ki briew kylli ïa nga, pastor phi ong khang talai mane, ka mut kumno? Nga ong sa peit ynda jia. Te mynta pat la pyni sha une u mawsiang, la buh ha ïing mane. Don ba kylli, ka mut aïu pastor? Nga ong sa peit ynda jia. Nga ïa tang kata. Ngam kwah ban, ngam lah ban batai shibun. Nga ïathuh tang ïa kita kiba phah katkum ki jingpynpaw U Mynsiem jong U Trai. Haleluya.